Kablasam Coastal Level Federation, Penemyong Women's Cooperative Society, mentakasngi kasantarik unai luar araja arhusau. Kala pelong ya ka second annual general meeting nandi ka jelang ka baar. Jong ka kenhun, jong ki self-help group bat ki village organization ki bidan po kasnong Penemyong bat mairang ba. Hangan ka jelang ka baar senam jong ka kenhun, u MP jong ka chelong Dr. Ricky Jason kan ulalong ukongsan kabla dalang ru uba lasbon mertong ulang u extra assistant commissioner jong ka Eastern West Castle District kinang mikmat naka MRLSM kumjuru kidkhat jong ka group bat kumjuru usodar jong ka syang bairang ba bat ki guide kinang mikmat na po ka Eastern West Castle District DC office. Hakapod mestap ayo ya kajing ai report ya kajing trikam jong ka kenhun bar kapod jan mit pat nasang ya ka jelang pat ba daga anthem jong ka kenhun. BCLF Pendang Umyong Women Cooperative Society Limited Kayang ban kin tiêu không xa trong Ban wan la jing ka la jing đục ban đạt đinh không Kan thay ka pasta ka tay la ka ying Kawan ra jing impi kum sin tiêu ba su sing Ban pet kat pang ya ki SHG Kam xa trong ban ya lam nanti Panyanap lang iway ya iway Banis no lang ya jing mabantre Labon ki jing ngin tur syaprang Dalingin yang skamban ya po ya pinlang Narablayo ya ki report rekam magani ka sngi na ka liang jong ka federation kala airu ya ka jingirap Siki beri kebenaran kejununa kita konmen pak kemjuru sikit kon yang self-help group ki badan haplang ki jingpang ki sistem ke belah banjur ya kemet ke jongki bat ke belah tiaslam ha gejing tiapang kum kadak kejing kemen ya kena kejing dap arsenam jong kan ke federation ayo ya kejing shan na ki self-help group bat ki VU ki bafe bafer jong kan ke kenhuan cluster federation What talk around? This name is Bong. What happily? You are your tongue, good your tongue, yeah. Settle up for a tie, what it meant to be. The game never got your got a story. Open up inside, you got a story. Don't try to put it in your head. Settle up for a tie, what it meant to be. The game never got your got a story. Settle up for a tie, what it meant to be.
jeng kren akan dia kejalang juga kenuhun ya trilang jeng kilong kemi nak kaliang UMP juga keselong bolong kongsan ulapan pau kejeng smokeman ya kejeng try ke Bashirham jeng kilong kemi haki artli ke dikisnong lembaga self help group ki village organization bar kamtam kumka cluster level federation nak kamta menkentiu ya kejo kokot katrai kata bak kejalang gelang kawei jeng kilong kemi haki snong ketau jong kajing yat enti sha bangan ong tang ni wei mo shutam ma phi tang shiski ye ga VPP ni sedang agak kendai trik November arajar arhuwei ma phi khatra tam ma phi tang shiski hakarata te ga bede bat ka jing registration te maria bam hi maradin shisnam te ngadap ta jing so kmen ka bakrao banyo ye gane ka cluster level federation ka baki ai daga kerteng blossom agaba gane ka vision ka jong kiru ka jing jingai ka jong ki kalong a wise woman build and develop a family and society flourishly kai ka bangas shot ya ka khmat ka jonga kalong habangai ya kanu kanu kan hun kabadon ya ka jing jinga ka ai ka jing kemenenga namar abadon ka jing jinga ta kamut mei ba pi perkhat tang ya ka shisnem arsnem laisnem kadai ka jing perkhat sikilai pho ki sau pho ki sam pho snem ki banwan tengah so ban ai kublai ya gitu ke brai don benta bat kane ke kenhun bat kadie ke kenhun ngam artatin kana ke kenhun kabanya lam lenti ke kenhun kaban prat enti ande tang hakini kitong kithan ndai shikiwe kiwe ki jakaru hangi don ba Donald Kenta nganget I kamtip kambha yakiwai kiwai pat kini ki federation kum kini ki bang soto kidang duna bha agni ka state ke jong ima kirang dan kumba ars pa arpunyo bat hapo ka east and west kidon tang khatlai tali tengam tip na preng kita ki khatlai tali kumno kiwai la ki long ne em kumka kani ka blossom ngam tip dan ringa kermen scam kai ka bagale ka blossom hai jing yo I ka sin ka baning kong ka kermen ki wei ru kin le lem kin perthu bot ya ka bakum kini bandon ya ka jing I jingai te habang ka perkhat ya ka ne ka federation ka ba pek ka ba khmi ya ki VO bat ki VO bat ki ba pek ya ki SHG bat ki SHG pada ki ba kentu de ki long kami ngabu ya gajing keli kumno kisdang balai kisdang kata kalau gajing keli kalau ngabu bat kejubab hi kali gani bunsin hagajing yat penti jongi kum kibri kijing le kijing tenju kibingi ma ni sham hagajing em ka marwai bunsin habangi pet ya gajing bagi long penban kilat bagi kabu ngangit de kata hiru kabla penlum lang yagi katto katni ki long kemi pan sedang kum yagi kenhon SHG batkan batlanang roy don kampres ka VO bana ka VO shagani ka federation te bat teng ngaju ong imat ladam don kijing ngim soto yaga jing ni soto kam bha yaga jing habang imat ye gejing bat habang kidon kejing ni thau kilat kilenti komno ban job yaki te bat marwai teng ka ro ban job ten rei kombalabu daga motu together we stand and together we bloom anget kani hi kade ka dawba kabla pelongru yakini ki basdang yakini ki SHG angi phai ya Genesis ya jing sedang dai kini kita habang imat ya jing marwai mla komno da kabang snok tilang ngela banjok
ngin rap ding kong ye gi jing but sha ban chu pen kan mau yang aga jing sedang jong ni kam microfinance kabla sedang dong ni interim president jong ka Bangladesh menta Dr. Muhammad Yunus bala yok ru ya ka Nobel Prize in Economics usdang na $1 Shaki saufu armut kilom kami haga jing ban jong ka jing duk but we hapring gum kata don ka jing karmen upek kilom kami but shisha mano bakam soto yega khya ka shon yega jing like mon alor ki like ni kilom kami namar ki kami ki kam soto ba yega jing haki pentak ro pher but ngai uniu Muhammad Yunus apa boleh sedaba shnong uya yeki ni kilom kami bat ka jing do donar $1 lum yekito pat nagato kani ka micro finance ka ba ulas dang kalong ka wei naki daba ban kentiu ya ka yok ka kot jong ka ekonomi jong ka Bangladesh ba je ka jo ka model ru ka jong u la perthobut la galong haga liang jong ka puli puthi haga liang jong ka kot ka khia ba ki liang ki bon ki benta jong ki kam penroi de pat ngeso kalong de kini ba habangi kendu ye ge de kata ka ba pelong yangi bangin yang panyakun banyale persa ba ba kren swang kini kadon kawai pat ka benta ka ba na sukwa ban syethu ring jongi bagom ka state ka jongi ot kata ka state ka bangi burom yeki long kami ka state ka ba ni shimjat lagi kenthe kata ka matrilineal society anai ka ba snosi pat kalong ni long patru ka state ka ba pat jaga kerdan ka baningkong aga bede pat ka bangi ong kata ka female headed household ka NFHS 5 ka itu ba sop hawai naga shispa jong ki longi long sam ki jongi ke de ki longi long sam ki ba ki long kami ki hapan shimti yaga kam ke jong uramba aga all India kat saw na ke shispa state jongi sop hawai naga shispa badai kini kita ki bala pelong ru yaga ni ka state ka jongi banong ka state ka baduk ka state ka baduk duna hagaliang ka kot ka khia haga ba kani ka mortality rate ka jing yap jongki khna ki barang ki khulum ka wei ni ki ba pat ka kedam ka ba halor ka state ka baduna hagaliang jong ka puli puthi namar ka ethan ye galam kami komno ban pendap penbyang ye ka bam ka di ye ga kot ka khia haba pang ba shitom ban pensong school ban penbyang ye jindon kam jong ki khon ki ti ka long da ba su bat kalong ke ka ba ni hapan perkhat kumno bat palai kalong kumni ke ngai i ba pedeng jong kini ki jing ka jing don jong ka ba khum kini ki SHT VO Federation nanget kadi ka lat ka bangila ban job ru ya ka ba khum kini namal kani ka jing bun jong kini ki kita ki ong ki female headed household kamlong ke ka ba itana kakta bha ya ga yok ka kot kakta bha ya ga pule puthi kakta bha ya ga yang jong ka kot ka khia bat kanu ka state hi ka baduna ka pule puthi duna ka kot ka khia kam dei ka state kanum dei ka jala ka banla pankir sheklang namar ka jing tray bharat ba ka jing tray shitom jong ne cluster level federation nakaliang jong ka metla rural bangru kala itu yakari kan huon banlong kum taka kios banking dan itu kan huon ka bala ban tray kam kum ki mini bank yakani la pan tray kam da ka jing pli u MP jong ka shalong dr ki sengkan u balong kong san ha kan ni ka jalang jong kan ka huon ka banong ka jing ka khu likit kho jong kan ni ka CLF de ha kan ni ka po kan ka jing sakhilang jong kini ki
bedon benta kene ki nong shakot snobha ki bedon benta ban kentiu ya kene ka CLF rangkat bapi ki rekhot bat ki patba ki shakot snobha agani ka por rangkat bat ki media ki bawan ban yarap ya ka ban priang ni kene ka khobor ka banget kan aiman sim ki weidu ya kene ka por sim ya kene ka la ya ka ban Kombalabo hanga bangan lepat ba ya kaniga kios.